Kendia tayo mensywa kawe ke kenhuan ke baterai na ke benta baniada na ke jing penjot ya kami ram au kalami isu khamat ban penpau ke jing persya halor ke jing tmu jong ke sarkar pedeng banwan ra ke jing penkela ya ki kendon na ke benta ki karkhana ki bati mar po kendo ki ba penjot ya kamariang mentapat sakawai ni kiseng balang jong ke jela kala kersan ya ke ni ke jing persya da ke bakentu ya ke sarkar pedeng ban pendam no ya ke ni ke jing tmu Haga arpu arterek mentau naitung arajar arpau ginong yalam jong kehnyo trap youth council sengkemia kilele je kendo yu menteri sarkar bakmi iktanat forest but environment ba lakmen remboi haga bakil IT de jing tho ban penpau ke jing persya jong ki ya ke draft amendment jong ke environment impact assessment notification arajar arpau ke balapen mi ke jing pentip pat ba de iktanat environment forest and climate change ha ubnai leber menta ke senam arajar arpau Kat gum kejing pentip jang kesarkar pedeng keladan kato kani kejing pen krek banwan rak kejing pen kela yaki kato kani ki kendon hakabede kejing pen trei yaki nu ke project ke bahab ban penjot ru ya kamiram o kenthop ru ki kamti marpok kendo hagaba lai lat ki badan jing temu ban pen trei yaki ni ki project bakila ban sedang no kejing pen trei kat bai kejing pan jing bet ne environmental clearance kendang apply artar kat bakakam kalayat bat ladak sarkar hadian kalap bakadan kejing penjot ya kamariang kita kiba penteri kita ke projek penjusya dan kuna. Kumta nak kaliang jong ke HYC kini kesini leng bak sarkar jela keladawan ke sarkar pedeng ban pendamno ke draft amendment jong ke environment impact assessment notification arajar arpo. Ban withdraw nak cuai kan notification kat baka situation jong ke pandemic covid kat kandai keempat improve lah ni keempat long kumno ren. Kaba arpat ngila debong ba kani kediki important notification kaban keta ya ka kot ka khia kaban keta ya ka jinglong jingman jong ka mariang hambor ko hari India ti ngladap ong bakum nu ka don kam ko me sarkar me khlia bakan dapan kala so aya kani ka notification katin kasib katin garu pha se ki pajba bat hadin kata khanang bangin yo ya ka active participation ha kan ni ka notification keeping in view ya ka jinglong kerpang jong ka jongi kum ka jala ha khando ka siap ngim kwa ban yu i bakan ni kan notification kan konflik bat ki we ki an bat khando bat siap ki jongi ki baladon lupa ki we ki jing pen pau ka jongi ka jing persya kalong first ka di ya ka tu ka strategic interest. What is that strategic interest? Kai kata ka strategic interest ka bom don kamsu ya ka public consultation ban le kat kum kan ni ka environment impact assessment ka ong bala da ka sarkar ka i don kam ban pendon kam ha ka defend bat ha ka strategic interest don kam ban keli ban le ayo kajingkeli kalong bahatu uranium mining ha ka jala ka jongi is a part and parcel jong ta ka strategic interest ng sarkar India kemudian kamsu ban sengap ke ka views ke ka opinion ke jong pajba hatu kini ki factory ki bahe let's say ki nuclear power plant ki ba la ban seng let's say ka jala ka jongi ki de kita ki strategic interest hatu gini gijing penhe ekstrok ba ban facilitate uranium mining kum ketulin ka poisha mo thoba ba ru akaji kidi pan parcel strategic interest tikani ka strategic interest lani kata ka strategy ka ba maki kim tre shu ban dak linu poj ba kumnu anle kadi ke ba pen bu dum yangi ki khlam batai ke kata strategic interest but kani kan di ululep ubakrau bat u dak man saw ba ma bha ya ka jep mru nu terap ka jongi bat kumju ru ya ka jelah hi borok wei kila ban pendon kam dak ni wat ban khlong yo uranium kumlu ka don ka regularization ni gini ki illegal factory pikat mansua ki don ki illegal factory ki ba set ki ba snai ki illegal factory claim ke environment keren ki lek ki close down mentapat ki lemno ki pha siu fan kataru kata ka jing siu fan ka long tang anda wan makihi ban yathu ba pet ni la pan ken tesa siu ta ka fan but sa regularize no ya kita tik ai kata kan ni ke prevention ni ke protection ya gini ki brew ki ba violate phi allow shwa ya ki industrialist ya ki businessman ban pen ken shwa ya an mariang andala pan ken pin up ya ki bakin wan ya thu ba pe chening ya la pan ken but hadin kata sa pan scam no ya ta ka jing bakala jong ki kam ministry haswa bakan penmi ya kan notification wong ba kam syam ladon ke jinga slok bat ki jela tika India ka federal structure hajing syak la di bendon nam jinga slok jong ka ministry bat ki tanat sarkar jong ka forest and environment ha sarkar jela kumno ba mara ni rekam syam ladon bat nakaliang jong uru la ong ba namar bakani lale marwei da ka ministry ye kini ki view ye kini ki suggestion ye kini ki opinion ki ba nakaliang ki stakeholder ki laai
un sabha beja po jong ka ministry ban posu ban view ki kani kalong sibenta jong ka consultation na ka public hearing ka balada ki bun ki nong persya ka sarkar ka la ban withdraw ya ka tingi kentu ye phi baro ki la de ki ding sang balang ki dor barsnong ki riusimet ro ba subha ban ai ya ka objection ki jong phi subha ban tho sha ka ministry ban penpau ban at least na ka jela ka jongi na ka cek ru ni trip ka jongi ni don ka jing persya jur ya ka ni ka notification ki ba ki la pen mi